Ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mindakasni ka kot ka weringi way pay way ballang ki bakit kli yalaki kamera. Utrai uble upen kamdi halo jangi way pay way yeki kameram ban pinde. Halaki jangi kamera. Nagabinda ki kinna kidon ki kameram ban pinde. Nagabinda ki samla kidon ki kameram ban pinde. Nagabinda ki longumi longupa kidon ki kameram ban pinde. Nagabinda ki lindo nagabinda ki renium kidon ki kameram ban pinde. Bad hab kadba ngi lebha da ki kameram kaba uble upin kamdi halo jangi nginlong ki shakri bahok. Ngimdon eye bandawa na uble henre ude uble udawa nangi bun kie baro. Namar ya kie baro kabadon hapo jangi kalong ka jong uble. Ka jingim jangi, ka jinglong jangi, ka sap ka pong jangi, baro nadong shadong bade kaspa jong uble. Te uble udon ka hot bandawa nangi kumno ngi pintre kam kane. Henry bun sin ngi bakala ngi dawa bun kieken na uble but ngi pelong ya uble shakri jogi. Henry ka jingyade jogi kade balong ngi kirlalong ki shakri hakamatu uble ba pendap janai yaki kameram jogi. Tinagata ka daw larangi puson binya kashti jongu Paulus bakush tutus kabangila pula puson minda ngila banyo ngi vei pa ive ngi don ki kameram ban pinte ki longumi ki don ki kameram ki kinde ki don ki kameram ki shinrang ki don ki kameram ki samla ki don ki kameram bad kita ki kameram omde shu ban pinte ya ka kam kabangile henre ngi de ban le janai ki kameram ngi de ban kam le kam janai ke baro bala pen kam di halo chongi ka jing janai hangne kalong Bangimde banai nuksa basniew yano habangip lekika. Haka jinglong longumi lesi kilaban perkat ngi pendap janai yaki kameram jangi ngilapsa yaki kon ngilap pinhe pinsan yaki teminda ngi pat ngi lakut ke kameram jangi. But lesi don bon ki kinde ne bon ki longupa kiba treshitom nakabinda ki ingasem bad kimju ay nuksa baba ikibrio kimju ay nuksa baba ikikon ngilaban yoy habun ki ingasem ki don bun ki daw jangka jinghuri hura don bun ki dak basniew kabadang roy haki ingasem lese upaun kili ngalap pinbiang ne em ikikon Lese kekemiru kan keli ngala pinbiang ne em yakikun ngala risumar ngala ba yaki kendai banai happo nanda ngala ai boin ngala pinhe pensan yakikun minta kala kod Henry kata kalonga binta jonga kamaram Henry ka binta jonga kamaram kampat kut namarba ngidonru ya ka binta ban peni nuksa baba u Paulus bakudu Hindu Jud lada ngitresh itom makanaru but ngimpat ay nuksa babaye ki way ka kamaram jongi kala yai chiteng ka kamaram jongi kampat long ka bajai ki kam ka janai ki kam jongi kimpat long eye bun ki briu kim peipang yakane ka binta haga jingem jongi ki kamaram jongi kalong ban im kum ujisu Kameram jongi kalong banai nuksa baba ye kiwai daka tin ka tele jongi daka jingle jingkam jongi daka jinglong jongi habalong komda habun ki ingasem ki kimi ki pa kimpat peni nuksa baba ye ki kon ki nuksa baba hangne kabamut nadu ka por ki kun ki namban keren ni haban hikaye ki ban keren bha daki akor ka burom ba kide bandon ka atkar kide bandon ka jingting burom uble kide bandon ka jinget ha uble kide bandon ka jinglong baba ha ka jingim
kane kalong ro ke kamera ban sumar yaki ban sneng kraw yaki ban buddin yaki bad haba ki kon ne ki we ki peit yangi ki de ban yo I ki jinglong baba hangi haba ki kon ki peit yaki ki mi ki pa ki de ban yo I ya ujisu haki haba ki kon ki mi ki pa ki peit ha ki kon ki de ban yo I ya ujisu haki haba upa u sneng kraw ye ki kon ki de ban yo sno ka sur jisu na upa kaniru kalong kamaram kabau jisu kren kane kalong ro ke kamaram kabau Paulus bakodo kendu yau titus ben hikai ke bri henre lada ki kam jungi kilong ke bai nuksa basniew ya ki wei ladang ilong ki bri bam mlin banle kino ki kam ki ba pinsniew ya ki kon ya ki bai ba toin jungi ngin pat pendep ya ki kamaram nagabenta kata ka jimpam patla ban pendep kadon ka jimbi shar jungu balai kabam mut ko himmen ko para habang ile kano ka kam ni kimi lendi ye ke jingsiu kiliang na kiwai habangi sumari ki kon ni kimi lendi ki kon kin siu kiliang yangi habangi sumar ye ki kimi ki pangi kimi lendi kimi ki pakin ki siu kiliang yangi habangi id yano ni kimi lendi bakin pin bai pat yangi daka jimba Henry, hangne ujisu pat uhika yangi, ngimde ban kimi lendi kumkini ki jingsiu kiliang, nege jimpen pai pat kano ka jimba na kiwai. Kalamda kimi lendi kano ka jing pin pai kiliang yangi, ngide ban shakri ya kiwai. Ngide ban le ki kamba ba ya kiwai. Bad kumbangi yusngo, now new shakri baru kenrad. Bad ngimde ben kemilendi baki buriu kinlong ki bas ngongo yangi habangi le kano ka kam haga jingim jongi ngide ben kemilendi ki buriu saudong jongi bams ngongo naga benda ki kam ngide ben penkre haga dono jongi ya ki buriu bams ngongo yangi bam yarap yangi bam isne yangi bad haka ba penkre ka dono jongi kumne ngiliai batang ban le ki kam kane kade ka jingkwa jongu jisu nangi wat num kemelendi ya ka jingsiu keliang na kiwai bad tre shitom naga benda ban penkun ya uplai kane kalonga jinglong shakri bajanai tongin duai naga benda kane ka jingai hakane yu kirish bakui jisu ba yet karko kardo yangi bangin longe shakri ki bajanai ki ba peni nuksa ba bhai kiwai ki ba sumasu care ya kiwai kalam kemelendi kano ka jingsiu keliang ne ka jingpen pai ka jimpa jongki jingsngongu jongki khangi bangin long shisha ke ba it met padmen siam naga benda ka jing shakri yami enyaro yau trai Jesus Christ